Bante lama yong ki kali hajowai halat kyang nong ba college ban pen iya kadak jinge trailang bat ban a jing kershan lang ya ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle halor ka jinge sange ka mai klembu por namar ka jing pen kiudor ka sorkar ya kompanyang kali bat kadak pen persya ya ka sorkar halor ka jing pen kiudor ya ki petrol bat diesel hapo ka jilla kaseng lang bau presiden rang ba jongka ujer somshella rengkat bat kidukhat kaseng kilami hasurok bante lama yong ya ki kali bat kila kentu syabaro kinong nya kali bat ya kipat ba ka jela baki dei ban mi rengkat ban persya ka jingle don bor ka sorkar ban kentiu dor palat ya kompnyang naka nyopu ar tengka syaka umdunai ka khandai pui tengka kabamut kador upnyang ka kiu kensan hadu ba khat pra tengka hapo ki khangyat benai hadin ka jing khang dam bat kani ka jingle ka sorkar ka dei baka klem da perkhat shu ya ka jing e udu usuk bat kani ka walam ya ka jing kiu dor ka bai kali bat ki marba mardi kaseng kadawa baka sorkar ka di ban penher shu ya kador umpnyang kali bat kaseng ka kunturu ya ka sorkar baka lar ban shem khajna umdei tang na ka umpnyang kali bat dang bun ki tax baka sorkar ka di ban shem tang ban pen kiu dor lapla tang ka petrol ba diesel namar kani ka bu jing e upat ba baro khantam ka jela juni dang bun ki badang duna ka yo ka kot pen pau ya ka jing sangsi apa ya dai bat ka jing kiu palat pot jong ka petrol bat diesel te nagliam jongi ni ai ka jing kersyan ka rat ba ya ki association ba per jong ka jilla Meghalaya ki badang yai peteng ya ka ne jing ki nadu ka atrik bat hadu ka ni klimat ka bamata bat ni dawa da ka sorkar ya juni bagane penyer ya ka ka khajna ka ba ka kabalabu nadu ka po jong covid-19 santangka dekane ka dei ka jing kerpat jong ka JSU Central Body ya government of Meghalaya ka dei ban burom yu paj ba jongi lada ya ka government la form lagi paj ba ti ka government ru ka dei ban ngap yu ya ka su ka ti tangkata hi ka jing kerpat janga bat ni slok tilang barok be don talang ka ni ka jing ki